Lam kat balong jia kat baja. Tang ba ngim dai bandu ya kendau siap tang sihin siro. Ban kieu shaprang ka jaj ban riu. Da ka snam ngi kloi ban siu. Klem kan randien, klem artatien. Ngin yayale kum ka jinglien. Teli lang mlan ngin yeng rasong. Ban ri banda ya hok lajong. Lapalat shipau teli kisnem kila telun haka jingyale ban yada ya ka ri bat ka jaj ban riu naka jingsha telep haka umsau ban light naka jingsha long merau hau poiwir u poi ei ubat mu ban klon bat bamdo ya ka khendau ka siap jong ka ri khasi bayar kaseng Tremon ngoba new trap achik national movement kala kentur yaki rai raidam klem ka jing shong thai klem ka jing perkhat yaladi shimet bat klem ka jing sier ban trei borba na ka benta ki mat ba kongsan ki ba kaseng ka bo hakmat kawai na kita kadai uput usam jong ka jela Meghalaya uba hadu kini kisngi kampat poi syakabakut nalor kata kidon saki weiru kimat kibakani kaseng kadon ya ka jing sngokhia bat kumbalaya thu do president rangba jongka HANM uba lamprang karbani kidei kathong ban pun urlong ka dawba do san ba penlong yengi ban seng ya ka henyo trap achik national movement hane ka jela Meghalaya kadai halor ka nongrem ba nadu usnem sejarah khandai spa nyopuai ngi ba ka jela Meghalaya jungi ka don hasibun ba ki jingso kit ram ladai hau put usam ladai ha ka yo kam yo jam bat ka ba kham kongsan ngi ba kumno ban penne pensa ya kiriti dustur bat ya jinglong bakar pang kum ka jaj ban reu namar ngi ba shibun ba kum kari ko ban reu ngidang idon kam bat ka ba hakmat galong ngila thau ya gane ga H&M ka balakan thuplang hunyo trap but wachek kanlong shibenta ban wanra ya ke imlang salang kababha hapdeng ukaro kosi kum kinong snong bapura jong jela Meghalaya ha kapor balaseng nungkong ya ka new trap ashik national movement kata ha ka arhun rew tarik unai lor arhajar pra kidon tang shispa arpongot ki khon samla ki balaya snok tilang ban yeng yale bat ban yada ya ka judgment reu na ka jingsha yoroi ki ba na keleng ki district jong jela Ribhoi West Jaintia East Khasi Hills kumta terter namar ngi ba ngimla ban song kliti la ngimla ban supai kai ye kini ki jing ka ba ka judgment reu kaya kendo nado kabang ilayo la jong jela namar ni kajing jajbun reu ladai hasor ladai hanong kendong ngidang yemat na kapor sekapor ladai haga yo kam yo jam ladai haga jing syak kentur ya kendau ka siap bat kiwai te dai nama kata kedau ngisngau ba kadai ka por ba kum ki samla jo ben reu bing hap ban mi sakmat bang hap ban la ya gini jing la dangi hap ban ya kri khnang ba
nginla ban weng no ya kine kisok kedot ne kijing ke ba kum ke jaj benreu bat kum ke jela meklia ke bangimat. Kumbalong lem ki wei ki seng Tremon Sngopa, ka seng HANM, ka don ya ki kendon trekam. Bat kata ka daybet ban trei bat syakri na ka benta ka ri. Lada don ki khot lani ki nong kit kam ki ba yai lai na ki kendon bat ki mat trekam jong ka seng. Klempep ki sya wengkam sendon. Ngimju island ba kino elam ba kin suwan ka seng ban suri tengen henry kinle pat ki kam ki balai phojaj te kum ka seng hi brokawai ngim ju island bat ngim ju sha satang ladang ngim tip terhe den ketukat ne ke ba kim yo e kalat ban le kum ta ki lapet na ka seng bat na leng jong iru ngila be hino yaki na ka seng H&M. Baro ngitip bahagini ki post nem baladep kaseng hinyo trap Aceh National Movement kayo ya ka jingkersyan salonsar nagi pai nong shong shnong jongka bri u hinyo trap omla ru klem dapan pau ba uwei nagi nong kersyan barat ba jongka seng udai uba Andersons imli uba it ya kari bat kajaj benriu uba yarap bat ai mensim ya ki parado parasnam Nga ai ka jing songo ya ki office beral jong ka H&M na ki district ki paper na ki circle ki paper bat kumjuro ya ki parado ki prasnam ki nong hikai school ki nong hikai college bat khamtam ngam sola ban klet kum ka seng hibro kawai ya uwei u reu teman uba it je garib je benreu utau de ba Anderson simle ubaju yarap ubuju ai mensem yangi kino elam nado ki por ba ni pom yang ne seng haduk ne gisni ba usait batai ba kari ba ke benreu ke jungi kadon jing om dai shu tang hasor here kumjo hanong kandong namar rangi phai shalangpe kajing sha thombor kajing sha yuroj jong gajat benreu kajing sha kentur ya khendau siap kumjo rangi phai sha block 1 block 2 ka khendau siap khnuli ngila sha kentulot kumjuro ngi phai hangne shalong ru bat Shibun ba kebak kum kejat benreu kalasha te sok kodot ha kini ki sau phonyau tam teli kisnam ke benglayo ke jong kejela Nado balaseng ya ka hinyo trap Aceh National Movement kiladon shibon kijing bat ki ding pengkyang ki balaker lenti bat pentut nrei ki nong yalam bat ki nong kit kam jongka kim shim la shong thai na ka jing trai shitom da kamen sim 8 ri bat kamen sim len lade ban yada yo pai nong shong shnong ka jela na ki nong shon ki ba ap kemang ban yo klon ya ka khendau ka siap ban yo long trai jubor ngila hiar sepo block 1 ban lek put ban weng no iki mau put kaba ka sarkar Asam ka waran thung bi an yau mau put ha khendau siap jong ke jaj benreu but house nem arajar khat ar ngila yo e complain na ki menteri kirang ba snong baka sarkar Asam kalawan sna daga wei ka jing pulit hapo umthna ribhoi district ngila hiar kum ka seng ban lek be bat lek weng ki plit namar ngim island ba ki bar jala kin wan snayeng bi an ha khendau snap jong ka jaj benreu but house nem
hajar khat pra haga sautrek jumlah Disembar kum si benta ban yada ya kendau ka siap ngelek thong yau mopot bat ka signboard hangthe po blok 2 namar ya ka seng H&M la soit la shor haga nongrem ban yada ya ka riti du store ka jinglong kerpang jo jai penreu bat kham tam ban yada ya put usam bat ka kendau ka siap jong ka mekalea imat babalik ni kaseng katur basi kenong cot mar umi urang ba samarang ba lamprang karbani naledir umi na sa kendong ba jaka ti suki uni pana ukio ti kat hadu bu unda yalam sunani kini kaseng unda seng sunna ka jong kaseng ti ngit scam ba kadan ka bor perkat perdan ka ba kam sampang hu kat bani yalam kini kaseng bat apok yalam sungu ngai nomor hadu menta udang pat hitang mau umpat lah penong dah kumui pat anrei kabiang ka kum unong elam kabiang ma Pajba ki sengau sengai ma ya jing don yang ne keseng nama kum mensu ainuksa kum haba ki sistem ki jenja nane haga yap ke im kam tam ki sistem teng tang ban haga jing dok ki mya tang ban thit dawai re uni rong ba bun sen masu bena ba ki don ki breu be sistem kemut ukulai bah wat sting metro ukulai ban wan hostal ban ai kan ke jing rap na banta ke dong ka thang ke jongi kata te kam tam ka yap ke im bun sin ma ni nong nong tang man wat ke ambulans ngim tip hang no ke don ke ambulans kam tam he ke snem la de baro te uni rong ba uni somla ka man kloi lan kita ki long ke jing rap ke jong te kan ke jing rap ke jing kloi ke jong ban rap na banta ke sistem ke jenja ka pang ma yap ke im tu kemat ka pajba sti ki singo singai kata ka jing lap ke jonga kan ki singo singai ki singo hep mesim la ki lek chino ro namar ki don ki kon samla ban yarab ki wat la ka seng HANM kam shim la don bentalang bat baro ki wei ki seng ha ki jingya le bat ki jingya khun na ka benta ka ri bat ka jaj ban riu nrei ka don ka mensim ban yale halor ka nongrim ban syakri ya ka jaj ban riu rengkat ka mensim jong ka jing trei sitom daka buj baru daka bormet namara do usnam je knespa nyopu ar pangilayok ka jong galak ka jelong ka jela mekalea ngim padon ki an ki baklan ki banyada ya ka riti du store ki banyada ya ka jinglong kerpang jo jaben reu bat ki banyada khamtam ya ka patang paket jong ka jaben reu ka jungi te ni ju yai kresan ngi yudon senda bat ki praseng balang bat ngi so kemen ro bat ngi so burom ro khamtam ya ka kesu ka we ni seng ki bala slemba ka we ni seng ki ba larim ki ka FKGP bat ki we ki ba ki ju shim ya ki issue ki beton kam kum kijat benreu bat nek liang ju H&M hi ka ai men sim kum unong yalam bahakmat jong ka seng new trap achik national movement uba lamprang karbani ulai kendo ya shibun ki jing ka wei naki ka bala penbot nam ya ka kerteng jong u kum u president jong ka seng kalong halor ka jingsya keno ka baklem nongrim ba udon ya ka tiar siat bat ula syakem hagi bor jong ka an house nem arajar khat ar shushu house nem arajar khat lai ka jingsya kem biang jong uba lamprang karbani kala that penjabo bat penklem rain ya ka longren yeng jong u tang nakadaw ba ula panno ya ka pisa ka ba ula ai ka liang klemsut sya ka wei ka long kemi Henry kalech swan saplet banaj FR bahana ngapan theti ya ka khun ku jumka kalong thek kuma ka jing kai long thek chong kum no lalong te Henry watla kata ke jing di pengkyang ki wan
ban tengku haga jengiat enti ke jonga kumnung lam henrai ngam so per bat ngam so ai namar ngijui ihi hang negeri jungi sisen ba ya uding baso sibon ginong kawang mau bat ngimla ban len ba hakajat benriu ke jungi ada pilarius pa than ro la pikiu ha kam ka jam ka business ne ka jinglong nong elam kham tam da rius pa lai kisaj ong ba oman so no la ne ka jing bisni ka jing pihon kamot ka judon bet hakajat benriu jungi Hau snem arajar khatsau uba lamprang karbani ulasha kembyang halor ke jingkno ba udei unong aibut jong ka wei ka seng le no kum kini ki jingkno kilong u mau juntot ha ga jinglong nong yalam bat ngimla ban la laj ya jing sha pharap ngimla ban len ba sibon ki jing e ka bangi kendo sisen bangi dai ki nong yalam ki batrai nak banta kari bat kajak benreo namar ngijui i berbor hadang ilong nongelam tang keseng samlaro sibon kijing e ngia kendo ngilong tang nongelam pok kuro sibon kiding pangkiang ngihap bani tengku herai hangai ngasngau ba ngalalong nongelam jong ke em hakamai kliai berkawai ngam so persho ini giding pengkiang ngam so persho ini tinju hakal tiyat ke jungi nak bantaban syakri yakari berkejaj benreu hapdeng ki babon ki jingkno ki jingkento ki jingkdo kti ki don rupade ki bayero bat ai mensim ya ki nong yalam bat ki nong kit kam jong ka seng HANM namar ka jing syakri bahok jong ka ya kari bat ka jaj benriu ka babut din ya ka thong ban ya chaprang habaro ki jing yele Kong ka jing i jonga hi balam te breu bla biang palat breu bodan ni kanong rem breu bala ban kit kli ya kari ba jaj benriu breu botep ya kiduk kisuk banyarap iki rangli ki juki kamtam habayade put usam mula tristam hamanta balam ti hajingi jonga tu breu blabiang palat kum nongelam ti mentang idon kami ka seng balang ka bapai keng menta kum ki isu ba pher ba sarkar ka penmi menta khlem don ki seng balang bat ki khon samla ki ba mi sakman to ka jaj ben riu jongi se egan poi Tengi kum kilong kami ngi don kam ngai buram ro ya kaseng balam na khublai ro ya ki kinong kit kam jong ki bana ka por kinang trai sir hem bakin yada yala ka jong ka riti ka dustur ka khandau ka siam bat ya ki jai ben riu kumang ong mane ba kum usamla ba silor ma tengi i sisa ya ga jeng trai system ga jong na ka por ngi ba dei lengba jong ba lawan yalam iki press lawan lam iki officer na keleng jaga dong tain ke jengi mo bandawa iki surok bandawa iki school bandawa iki college bandawa iki umbam umde mo nama hadu menta kumang ong mene ba ngimpa don tangga college ro te ka hospital ro ngira don tangga we pa ranikor te naga por rengkat bagi press mo ibalam perang iwan segi jaka ke beper ke menong nak mau pot ke nor yang ke jaka ke bilang sadin hadu kata bom don tanggo surok ro tila dawaro igi surok ma kum ke surok ke mau pot ke bahasa kut hadu mentah nang ta gi surok apa ke tain nor yang ke surok ke ma ke tain meher sekolah nong kulang pemodal ma bat plang mau pura surok ibalang sadin hadu kata padon surok umur benong te dak jeng wan jong i rangkat ki press kidan ki surok kum ga sarin nongkan ba ro mo dak jeng
Tidmit ke jong u rengkat berkesorkar kemudian kelak dan ki surak kebelah ulang kumgon rau ro mentang la yo surak rai bro stang ju ya te kene ke jing silur jong belang prang ka long ka long ke jingkar khu na mentang ka dong ka than ka jong te bonsin haj ngai ju don hasnda ba jong u man ka por namar ba kat sebadon program ngai sai isai khot ya dengan sai lai che te ngai i ba kene ke jing don ke jong i ka long ke jing mentai ke ba kraw na mentang ka dong ka than jong i ambaro anrai at least ma la don he ke jing mentai na banta ka dong ka than ke jong i ha wei debat ka roi ka par ma la dom don ma i to manu bantip ya ka konstituensi jong i barang sadin ma amdai tang konstituensi hai wat ya ka south west Barakawai ni soban kerpat biang saisen bakin sowa ban ai biang ke jingkersan berketi keman kandiang kumbag ladap ai husna majakat ar ngakan mau ba kaseng H&M kala khot ik pang snong khat ar kanta nadu ndru buje men stop te kala long ka sukses te ka dau ba ka ba upar ba upaj ba jong jala meklia u ajing kersan ya ka ne ka H&M te ngi kerpat jur banang ne sikmat ro bakin sobha ban ai biang jing kersan ketika mon ha kelentiat ke jungi lene ha no ke jungi ke ka ba ka sang H&M kan saya ke na banta ka tawa dosan jong kecak Gawai kasur, gawai katong, gawai kacak reu.